Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Commissioner jong ka Food Safety ka kong DBS Mukim habakren Shakilal Pathai Kubor ha ka Shpotrik Urumphang Arajar Apusan kalaong baki Nongdie Jingbha Madan kidei ban register bat ban board yaki kendon khnang baki Jingbam baki de kanom kta yaki Nongbam kalaong ru baki tu ki baklem board khamtam ban le khot ya ka Jingbam kin sha khang kat kum ka an Shu laong ru ba kombalong menta ki Nongdie Jingbha Madan ki wan shakmat ban bu kertengelade bat tang khendiat ki baklem wan register bat kitu ki basat la an sa shimkam lada kin yai pen e kalaong baka food safety ka yai pen te bat patha man ka por ki Nongdie Jingbha Madan baki de ban but ya ki kendon henry kitu ki baklem but hadien bala yai betha man ka por kin sa sha pen chitom baki de ban but ya ki kendon khnang baki Jingbam baki de kan long ka basngan ya ki pat ba Nongbam Dika jingle jong ka department ni khot ikini kini ki FSSAI initiatives hakaba ka department ka penlong ya kini ki camp ki licensing and registration camp te hakani ka sngi penlong na ka banta jong kini ki street food vendor kadai na ka banta jong ki kwa ban continue ya kini ngi da call ya ngi da phone namar bele pi tip hi ba ki street food vendors hang ne asulong jong ki bon bha ti lada iwei lawan ar lawan kiwan kumtu lada ngim yo jingkhen ka long ka ba e ba yangi bangin register ki namar ma ki staff ngi don tang khendian tikin numla ki bapli te long ka sap e kin ka sngi jong ki tu ki vendors ki bawan ro kan sap e tenang takan long ka jing e ro na ka banta jong ni bangin ngin register ki ken ha ga jok po tenang taka daw kini ki bawan menta sngi ki bapi i hang ni ki de ki bangi la ada phone lupa na office kat kum ki number ki ba bat ki kerteng ki ba ka office jongi ka don ya ki information ki July nyan ban jongi ka ba ngi July na ka por ti ki officer baru ki late ban le ya kani ka inspection checking naka wi ka por ko mangalong ban nang ta pade ki pi ha ka bide ba ka bam ni bon ba ki banta ki ndai tang ye kini ki food street food vendors ni don ki wholesaler ngi don ki retailers ngi don ki Nongdie do ngi don ki bakery ngi don ki self help group ngi don ki bubun jat kini ki jat beriu ki ba ki jat business ki ba ki le halor ka bam ka di tenang ta ka daw ngi pi ba kini ki officer jungi ki haban plan kanu ka sngi kin let chano kanu ka sngi ba kin check chano July na ya kani ka benta le singa laban ong kumba khandai % ki one bed ban chimya ka clearance ni tenang ta pade 1% ki don hi ki ba hang tu hang ne le si ki ba light ken ki ba klem one but ya kan ngi julet ban pen kan mawi ki ban remai ni ki hadu mentahi ti ya ka ba le si ka por kan sabatay ngi ha ka ba ngin ha ban shim ban take action as per law kat kum kan ka an ke jongi ka ba ngi don mo ti henry hadu mentahi ti ka don katabat kawi ka banga kwa ban pen ngau thu ikipat ba ka de kan ni bahaba pila one ban bu ek application bapan bapipan jaga clearance certificate pinha ban register mde ban ong batang ba ngila pila contact ingi pila ai ngi ka application kata kala biang kampat biang tikidon kini ki NGO le siela ni ki organization ngala ban ong kiba organize kum kini ki jat fest tetang ba kilabu ek application hadian nga nakaliang jonga ngala reply back yaki ba pide ban hapan wan bu ya formal application jong pi tenri kilaya chakmat ite kum kini ki ek kim dei kin ban long ta ba kin skong thu ba o bangila pha application kala pia ide ban pendem ki ba kum kini ki ba kum kini tenri ki fine ki bangi ay kini ka bangi fine ni kini ki brio tenang ta pade kababu ni te nganong yepi ba ngidang ay ki ka ngidang continue hi ban ay ki education ban ay ki ka jing hikai ti ngi ju ay ki ka non compliance notices but kiwe but ngi don ni record jong kito ti henry lada phim ko ngo si to rcn ngin I reminder license ngin dang consider ti henry na kapor kamla ban lo but kini ngi don ya ki ngi institute ki case ki mungkin dia tinggal laman pila kuna hakabi de ba kani ga banta ti nga tharai pide ban song thu ba nakaliang ka food safety kamdei ka food safety ka batuklar ya ka location
ya long ban tuklar mengiba syak hang tu bom syak hang tu deh tinri haba ka food safety ka petang ya ka quality ya ka hygiene and quality mo talai no kitu ki briu ki ba song dukan le si ha jan ka pankhana la ni ha jan ki ya kini hoy namar ba kani ka long persyak ya ka hygiene ti kini ho ke dei ten rei kum ki babu ni ki street vendor pi i hang ni kam dei ha po ka jingpe jong ka food safety ya ka location Ayun. ni ka nagaliang jong ngi ju ai ki ngi ai ka closure notice kamot haba ka jingkhu yang tu kala long kala palat kala long kala wan ra ya ka jingmai ka jingkwa jingkhia jong ki briu ka baba ma ki tu ki dukan ti ka action ka bakar ki ka bangisim ka longban ai ki ya ka closure notice kata kamot bangi khangi ki ni prohibit ya ka sale jong ki na ka tu ka dukan but nang tangi instruct ki baki deban comply ya ki conditions ken da si mentangi syamba ka umbam umdi ka bombiang ni syamba ka jaka sat jaka klien ka babutut ka bajebo jaban ka rukom shed nang ta ki don ki nong shed ki bapang ki bam kwat ki bam kia bat ki ban le si bat kum ta ter mo ngi small thu ke jing jabo tikini immediately hingi aya ka closure notice nreipan habangi issue ya ka closure notice kalongba ngimsha ki bakin dia ki ya ki tu ki marbam ki hapade ban pli ka dukan ban pen bahaya ka dukan ke mdei po ba si sen bangila aya ka closure notice kamut kimla su ban pli tikini tre kum te ka jing tre kan continue tang ba ka jing dia ngila stop te kan dia ka de ka we tenang ta pade habangi keren ya kanila bon teli ki dukan ke ba ngila issue ya kini ki closure notice but nang ta kidon ru pade katu kat ni teli ki dukan ki ba lale ni layo ke inspection report ni lale la kini ki officer jonga ki lale inspect ti kidon ki ba hoi ki jabo tang ba kim pada don than ke Jingbha du kata ti yakini pade ngi issue ki ya ki improvement notice kata ke improvement notice pade kalong ba ni instruct ki ken ni dabo ki points ke pide ban le gani hapo ka kata sngi la ni kata por kemudian nang tu pade ka re-inspection kin sa inform ba kini ki officer jong akin let re-inspection hadin bagi la le re-inspection la da kala biang then kin sa report ni lift no ya tu ka ya ni lift no ya kan ya kan ni weng no ya kan ka jeng tha jung i bang ila sha ki bakin continue kum ba ka de ban long tenang point ka long kan ni ke ka ba ho ni yo i ngayo i leng ba ki social media kat tu kat ni ki ba ki don ki ba pha sanga henry ngong ye pi kawai bagi pat ba ki deban kan mau balada ka don ka no ka problem haga jing khot ke jing suba ke jing bombet bombiang ka bam ka di lade ki ai social media kan long ka ba yengi bangin yo i namar ba ngibon kamba ti ngaru lade pi ong yang ate ngaru ngam de ka briu ko page social media ngam don por ban page social media ti kan long ka ba yengi bangin yo i lade ngasyo ban take action ni ki kat tu kat niru ka daw ka long ba kidon ki well wishes kidon ki paralog jonga ki ba pen pha ye itu i slot ken ye itu i clip shanga tinga yo i kenya ka ha ko whatsapp jonga ngayo i ba ka long kum tu then ni take action tin re ban ong i bangin dapit hi mangi kata ka long ka ba ye ngenum la nang ta ka basaw hadin ba kala don kum kani ha social media tingas ngoru ba ka don kam pade ba nakaliang jong kitu ki ba ka social media ko lani kum ma phi nakaliang jong phi ngasim ye phi in a constructive way bar bor mo ke ki media phi rap ban pen sapriang ye ki khubor bat ye ki jing tip ki ba don kam ki informations ki ba don kam ki awareness ki ba don kam na ka banta ki pat ba ti kan long ru kan baharu lada pin la ban yarap ingi ban ong bahadin mala de blia e kitu ngila de shim action kila kini ki briu kila pen ba kila ko kila suba ka tu ka dukan kila internet ti lada pin la ban le ban bod dien sapet ya ke ka action taken mo ka bangi ngila le alor jong ka tu ti katakan long ka ke iru kataru kan de awareness ken ka wide awareness na ka bantaki public kata ka de ke jengkar pa jong